Ka Presiden, Vice President lambat Menteri Rambadu Keri, ilai ko blay ya ka Meghalaya Tripura bat Manipur, hakas kiraki ya ka jingyo jala bapura. Kamahakum kan long ka bakham he, ya ki waipat ki program jong ka pertai, ha ka ba ki adon hadu, sauksan kelur, ngut ki paj ba ki belapoi syakane ka program. Menteri kena jong kasaka pedeng usyirak paswan ulaong baksokar jong modi ka kwa pan penlong ke India ka bahe ha ka pertai ha ka jing pohu ha ka bam. Kajing rakhe ka Republik di arjar pesan kan peni ya kajing rius pa ha ka liang ka culture kajing klan ha ki bor sipai bat nyup kusan senam ha garanti sensyar. Karena trikam jong ka Global Affairs kan penlong ya kajing yalang jong KDM halot ka PM zaman ha Bharat mendapam ka baha ka dongba Delhi mentagasi.